Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ki pulit jong ka bernihat police outpost hadin bakilayo jing tip ka babnya sapang ka jing don ka jing shalan bian ya ukwai supari kila penlong ya ka jing pen abshrib bat kilayo ruban kurup ya artli ki boss night super harengkat kendai pau berni ki kwai supari na kini ki boss haka step jong ka sngi baar ka santerik ubanai naitung arajar arpuar haka por hendreu beji menstem katkum ka jing batai jong nongnya jong ka wei ni kini ki boss urafikul rehman ula ong baya kini ki supari lawan ra da utrai jong kini ki boss hi ya bala tip kerteng ko muhiran ali bat kum basau pusau berni la tep ha ka boss ka badan registration number AS01DC 7860 ka badang mi Najiri bam bat mu ban let shagahati bat ki wei pat la tep ha ka wei ka boss ka badan registration number AS01HC 9034 ka badang mi na Dharmanagar bat mu ban let shagahati hadin baki pulit kilayo ban bat ye kini ki boss bat ya kini ki kwai supari batemu ban shalanto shagahati kila IT no sha katanat custom ban le ye ka badan kam kat kum ka jingyo jingtip bakani kam dai ka sen ka banin kong ba utrai jong kini ki boss ya bala tip kerteng kumuhiran ali bat ki boss jong u baki syakam ha kitanat pulit henrai la kum basau ne samsen kilangat hakikti jong ki pulit ka Ribhoi district baki judon kti ban khai be an ye kini ki kwai supari